India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki kynhun pyllait im bad ai jingïarap ki dang ïaksaid ban ïoh ban sei ïa ki met ïap na ki jaka kiba la shah sylla ha ka jingshlei um kaba la wan jia hadien ka jingther kynsan u lapbah ha kylleng ka thaiñ shatei ka Pakistan, kaba la shim ïa ka jingim jong palat 320 ngut ki briew tang ha ki 48 kynta ba la dep. Ong ka khubor heh sorkar ha ka sngi Saitjaiñ ba la lah. Kiba bun na kiba ïap ki la jia ha ka thaiñ jaka lum jong ka jylla Khyber Pakhtunkhwa, kata haduh 307 ngut, ong ka Provincial Disaster Management Authority. Kiba bun ki la ïap namar ka jingshlei um bad ka jingtwa jong ki ïing ki sem, ha kaba kiba ïap ki kynthup ïa 15 ngut ki kynthei bad 13 ngut ki khynnah. Katba 23 ngut kiwei pat ki la ngat ha ka jingmynsaw. Ka tnat ai jingïarap ka jylla ka pynpaw lyngba ka lad pathai khubor ba ki don haduh kumba 2000 ngut ki kynhun kiba ïashim bynta ha ki kam pyllait im bad kiba dang trei bordbah ban ïoh ban sei ïa ki met ïap na ki jaka ba shah umsaw. Kumjuh na ki jaka ba twa khyndew bad ki ïing ki sem ha ki khyndai tylli ki district kiba shah ktah. Ha kaba ka jinghap slap ka dang bteng ban pynthut ïa ki jingpyrshang. Ka jingther u lapbah kaba lam sha ki jingtwa khyndew ha kiba bun ki jaka ki la lam ruh sha ka jingshah pynjulor ki lynti surok bad kaba la pynshem jingeh shibun ha kaba pynpoi ïa ki lad jingïarap. Khamtam ha kaba pynpoi ïa ki mashin ai jingïarap kiba heh bad ki kali kit nongpang. Ong u Bilal Ahmad Faizi, u nongai ktien ka tnat pyllait im ka Khyber Pakhtunkhwa lyngba ka lad pathai khubor. Namar ka jingkhang ïa ki surok ha kiba bun ki jaka ki kynhun pyllait im ki la hap ban ïaid kjat leit ai jingïarap sha ki jaka ba jngai. U la bynrap ki bor sorkar ka jylla ki la pynbna ba kine ki jaka lum kiba la shah ktah jur ki kynthup ïa ka Buner, Bajur, Swat, Shangla, Mansehra bad Batagram. Sa khyndai ngut ki briew kiba la ïap ha ka Kashmir ba synshar da ka Pakistan. Katba san ngut kiba ïap ha ka thaiñ shatei ka Gilgit Baltistan, ong ka heh ka tnat pyllait im. Sa san ngut ki briew kynthup ïa ki ar ngut ki pilot ki la khlad noh hadien ba ka liengsuiñ helicopter ka sorkar ka thaiñ ka la hap noh namar ka jingthut ha ka suiñ bneng ha ka por ba ka dang don hapdeng ki kam ai jingïarap ha ka sngi Thohdieng ba la lah. Ka Pakistan ka dei kawei na ki ri ka pyrthei kaba shah ktah jur bha namar ka jingkylla ha ka suiñ bneng bad ki nongshong shnong jong ka ki la mad ïa ki jingjia ba shyrkhei na ka jingshah lyngshop ha ki bor ka